Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Ngi mentakasngi ya minister beri pet ya ke social welfare kalau hadin ba ngiyo ya ke city nak district administration menen ka miet ba nakaliang jaka sorkar lengbau social welfare minister bat ki bor jongka district bat ki bor pulit ki kwa bani kenduk yangi bani keren halor ki mat jingdawa ki ba kaseng kalabu ahmad jaka sorkar kumban cuput kenmau nakaliang jaka seng ha ka sautrik jong niu banai buladap jong banai risau ngilabu ya ke city ahmad jong chief minister bat ki minister bat ngilabu ikitu ki nyautli ki mat jingdawa kumnu ban te lakam la ne ban yakun ya kani ka jing jele jong drak sakani ka jela ka jong ni ti hadin mengim sim layo ya kanu kejubab nak liang jong sorkar ngilapan benaru mengin sedon ni kata ka jing ya pat ba bat ka meeting pat ba ka ban selong ha kan nyautrik jong tau benai ti mentah kasngi ngilayo kani ka jing kot ban wan ya kendu ya u minister concern jong ka social welfare ubala keren dei tang nam ta ka department ga jong un riu keren du nam ta ka sorkar hi barok we kat kum ga jing ong ga jong u deputy CM don ha ka met ka bakot bakya la bani kendu yangi u CM ubun kam hakikam ki jong u bedan apa garu hills wala ki don ka cabinet meeting menta ka sngiru andre simlala bandon ru sulet lembaga visi le sia ka jing bun kam jong CM tu la IT ha u minister jong ka social welfare bani kendu yangi ban penpau ya ka ka baka sorkar kali bat kansele halor kini kijing dawa ke jongi tikat kum ke jing keren ke jongi bat minister concern jong ka social welfare ba polling do ila penpau yang i ba bun ni kijing dawa ki ba kaseng kalabu ahmad ka sorkar kala pediang iki kum bacupen kemau ke jing dawa jong kaseng bandon no ik tagi yang kasari ki bakarpang bandon ni kita ki muktiar sorkar ki bakarpang bandon ni kita ka kenhun tokit ke bakarpang jong ki bulet kabakaseng kelabu ahmad jong sorkar nang ta bandon ya ka police team kabakerpang kumodon ya ki por ke bang mensuang ong bang khon ya kini ki kai klau le ki le no ka sorkar ka snai ki special operation team ka snai ka special weapons and tactics team bot kum ta ter tengi ngi ong bakadai bandon ka special team le ni ka team ki pulet ka bakerpang ban ya khon ya udrak su tina kaliang jong minister la pentip yang i bakita ki ki baka sorkar kala pediang bat ka nakaliang jong ka sorkar kan sa ka dream mission ka baningkong ka meeting jong ka dream mission ka baningkong kin sa syong ka sautrik jong mantau benai ha ka bau deputy CM in charge jong ka hum un sa chair ya kata ka meeting bat la pentip ru yangi kumno ban panyat bet ya ki kendon jong ka dream mission la dap bantung ya u ba FG Karsieng kum mission director nang ta u la thung ka sorkar ka la thung ru USP jong ka ANTF ka state level yo we ni ki IPS ka state level ba uta pet pat ki NTF ki badan ka district barokat ti kita ki jingkular ki bau minister concern la ayangi bulong babun na ki nyautli la jan baro nyautli ki demand ki ba kaseng klabu ahmad ka sorkar kala priang ni kita ki ya kita ki demand le ni ki jingdawa ki jongi kum katu ka jing ong ka jongi ba kadai bandon ni ka NCB ya ka office jong ka narcotics control bureau ha ka hang ni shillong le ni ka jala ka jongi ya ka taru nakaliang jong ka sorkar hot wat lakam dei ka kam jong ka sorkar banbu ka NCB namar ba ka NCB kadai ka office kadai ka snat trikam jong ka central government jong ka sorkar India tinakaliang jong ka sorkar lang bau deputy CM kin sa tho ka sorkar India ban phawanra ka office jong ka NCB hang ni but ikiwe ki jing dawa ku manbu ya kitiki rehab center le ni ki jaka sumar hang ni hapo ka jela ka jongi ya ka taru nakaliang jong minister concern lo pentip yangi bakila don ki dorbar snong arlaitli dor basnong ki balawan ban pentip sa sorkar bat ban pan ya ka jingkershan na ka sorkar ban bu ya kini ki rehab center tinakaliang ka sorkar kila ai du ka jingkular ba maki kin sayarap ya kita ki dor basnong onda kila penbiang ki jaka ki puta na ka benta ban snai ki rehab center ya ka taru kila pediang hi bakadon ka jingduna namar ku makalong mentaki bun ki kena samla ki beduna ki ba langop hudrok ki bomdan ki jaka sumar tinakaliang ka sorkar kin yarap ikini ki dor basnong ba kumno bandon ni kita jaka sumaru ti lajan baru nyautli ki jang dewa jong kaseng ki bangibu ahmad jong sorkar kum makalong mentahi ka sorkar kala pediang ni kita ki jing dama ki bakaseng gabu atu ilawon ano bani di kum makalong mentahi nakaliang ka jongi ngilapan pa da ka basai ba ka jingnya kendu ka jongi menta kasngi kam dei ban kut tang ka jingnya keren nakaliang jong ka sorkar ki dei ban ai ru da ka jing tho yangi ban penpau la ne ban ai kata ka bangi keren menta kasngi ku bau social welfare minister uang ba
ngila rai ban padiang ngi kini jing dawa ke bakaseng kala ong menta nengi kwa da ka jing tho pat ya kita ki baro bat ya ka bana kaleng jong ki kin sapan poi ka jing tho akini ki kendiat singi hakini ki singi arsingi ndrei na kaleng ka jong ka seng hi ku mangila pan bana bangila ayat pat ba menta kini ki district headquarter bat ki snong ka jing alang pat ba hi ka bakaseng kala pan pau ban pelong hapo mot pran ka nyo trik kanyat bet kumbala pan bet kata kari ka bangi kwa ban pan pau na mar ku makalong hi teng ki jing ekren ba ka sorkar ki syukut ta ki jing ekren kimpoi pat ban penteri kam ki tingim kwa ba kita ki kin long tat hadu ba ka sorkar kala penteri kam sisa kita ki jing ekut ti ya kita ban penteri kam ru ku makalong menta onom la ban penteri kam menta kandon shwa kata ka meeting khat sautrik haba kata meeting khat sautrik kin sasim ya karai ban bu ita ki kut ki bakar pang ban bu ban kumnu ban snai kata ka ANTF team ke belong independent ke benom ya khlek lang ba kini pulit ke badan menta ti kumba kalong himenta ka nyotrik ka jingalang pat ba to ke choice ya po mot pran kan yat bet knang mengin penpau ku mengi ong mi lesi ka sorkar ka sngo ba kini ki jing dawa ki dei tang jong ke choice kim dei ki jing dawa jong pat ba tingi kwa ban pen i ka sorkar ba ka jing dawa hi kam dei ka jing dawa jong ke choice ka dei ka jing dawa jong pat ba baro nangi kinong shong snong ngi long concern ngi sngo khyai ka ni ka jing jele jong drugs ha ka ni ka jela ka jong i ti kita kata ka ri koi bat ngin up pat ya kata khat sauterik kei ka baja din khat sautrik na kalyang jong kaseng ngin nom shu ngap ngin pet kei ka ba kirai bat ngin mut din ru ikini kirai ki baki kisem pet ka jingya kun jong kaseng ka nom kut tang hakini ki meeting tang hakini ki jingya lang fat ba kaseng hi kan nang yai beteng man yang kun ya ka jingya le ka jong kum lu ban rak den khong yu trok hot nyim la ban len ku mengen ni la ya gren na ka por sha ka por ba ka tamram ka por pang ka ba kham kong san he ka de jong sorka ka ban shim ka jing li le si lembaga ni ka jing le jong ka seng ha ka nyo ba pratli ki banai ka sorkar ka kendit na bathya la ne ka kendit na ka jing po sliu ka jong ka lem da dei bangi pen banai ka ni ka rally ka ban long ka nyo trik le si ka sorkar kam shim la khot men ta ka singi ban ya pendu kata ka ri ka jing sisa ya ka bangi hap ban kren ndring ni hap ru ban up pa de ka po namar ba kam dei ka besuk ong bangi ya kendu mentala shahi ki snano ya ki rehab center la ne la shahi ngin up ya ka po ngin up ka kumba kalong mentahi ngin up ka khat sautrik kei ka banja khat sautrik ki kirai ka sorkar kan shim ka khat sautrik jong tau bana tila dang yo iba ka ka jing ekren ka bangi ekren menta ka singi kam seiso ka khat sautrik ka seng kan sele ke ka badon kamar Atu PI nam kani pada kala belong ka jing penthami nam kan sedon ka by election hang ti hari lum karon. Pet ya ka by election apo rilum garu ngamla bangi ekren nama kumba kalong mentahi minister concern ula ayangi ya ka assurance man ngiong bangi nomnget tang ka jing ekren ka bakut menta ka singi ayangi ru da ka jing tho kila da kila ayangi da ka jing tho te da ka tahi ka ju ka jing so le sing sara ahmad jong chief minister ngin sara ru sha ki minister baro khat ban pen iba la dolong ba minister concern ken goring tang jing yakut ki bangi ekren menta ka singi ti ha bai dei ba by election nanti tang try ngin ban kami ru ban ekren kam long concern yang i pet kumba kalong ni ka jing ekren kalong bet ba pol udai minister menta ngi dei seng balang aki pol ba mensyal se ba pol dei noilam seng balang ki dan ki wei minister tingi ya poi haju hi ngi telun haju hi ngi swaban stang ki jing ekren ngi poi kumta ti ba pol ha bidan atau ko syuki ha ban keren hi kumu tau minister concern ti ya ka bangi ru ngi la dap jing sisa ban ai ka jubam kwa ku syu ban keren yang sesisien ya ka ju ring syukwa ban ongi la da syukwa hi ban ong ba ki dan ki ting ting ha ka jing ya lenti ka jongi ki dan ki ba ngim la ban syu ong bangin syu bat sa ya ta ka ni hab hi ban le be an ting ting na ka banta ban ya dapat ya ka pating jong ka jat re jong kani ka jing kem drop jong ke choice kan dang ya biting nang ni syakmat ru wala ngitip le si nang ni syakmat kan don ki NTF team ka bolong bet tik tang nang bantau drop kin don ki cap ki ba ke choice kan hab hi ban bat kala di ngimla ban ong bangin syanya bet tang ta ke NTF team namar ba ka jing bat jong ke choice ya ki nong di drops kam dei tang bangi bat ya ki ban bat yo drops ban the yo drops ka jing yo ka jongi ya kalat ru bat ban keren ya ki ban pun so thu ki biki don kam ban kala biki don kam ban wan phai sha ka jing em ka bat ma ti kani ka jing kun ka jongi yo drops ka nom kut ta ka jing keren ko sorkar ngin ya budin ni ki jing dawa ka jongi ban penti kenapa ko sorkar kan pentri kami kita ki jing kular ki baka kalau kular ma jongi ndri ka jing kun ni ka jongi choice nang ni syakmat kan nang ya betik le si ngila ban yo i menu bentuk
abakut kesni daladon ke NTF daladon ki berpulit yo le siu pulit uyat lat naka kamram ka bala ayo u ladang yo ki bakum kita ngim la ban chula sha ban chupet ki ngi hap hi ban le ki ba de ban le kumba pile ki sni bala ja bak ki bala le de ka sangi kanom sange ya kani ngajing khon persaya drugs ngi nang ya wala ong ngi ki ba ngi le be an ho ngi tep ru ngi le be an je ka kamram ka bangi de ban le nam tawan ya da ka ja ban ring nang ye biteng Maron syukawan kip sawai. Kabrang kani jikin radrok jong da senga choisi. Kumba kat nungut ki briu ki layo banbat kat nungut ki ba ki pak chatanat ne kat nungut ki pak sajo sumar. Kat kumba kat nut tai ke quantity jong drok sebab ki la ban pen tulor. Kumba kalong hi mentah ke jingya lenti jong seng ladang iken da ka bisa na trai ki la poi de ki polak tengka la ne poi kruru ke jing penjot ke jong iyo drok sa ki jaka ke per oi kibun ki jaka le si ki ba ki briu ki mio i lamba ki la pathai go bo ki bangi yo kem ki bangi yo ban bread ki bangi yo ban pen snew ban penjot thang la ne ban the a po nala ba kum ta te abai dei pat bat ka jing don jong ki briu ki bangi la pha ban sumar lamba ka ni ka jing ya leti ka jong ni kum ba kalong mentang la don kum ba shis pan tu kungut ki kon samla ki bangi ni la pha si ki jaka sumar di ka jing sumar ki ka dang yai piteng hadu mentah naman ngi la ya lenti mentah nyo benai pra benai di kajing sumar kam kut no tang lai benai kum bakalong ke jela ka jongi akani kajing sumar ka bangi ni pha kitu ginong sumarang tu ki pet bahadu khna ula long ne aman pha yu shaye kum kala ban chempor sisnem kala ban chempor asnem ru ti kum bakalong menta ka jing sumar kini khna kadang yat kini kis pan ru pongut bat kidang don ki benang fo ni kini ki singiru ki bai ngesem ki benang kwa ban pha ki kun ki ti ki jong ki se ki jaka sumar ti bai de begitu ginong di hi bun sin nak liang jong seng ni dayo ngim IT ki pulet rek e ka bangi ngile kalong ban ya kren ni ki ban ban so tho ki e ka baki ki de ben le tila da ki ngak pat akti jong pulet kata ka tip ka ka kamram jong ki pulet ban le kata Maron stang wai. Hawi ni bagani jikin radrok singi bun ngut ki nong elam jong da seng gila sha IKS haki police station mapero pe. Halor jong kani kadan em ka jingkran bat ba pol bat ka seng kan le kumno. Kacing aiki sih kinong elam kan beteng bet kat bangi dangdon kinong elam compare langi kem drugs ne la de ngilet pen prai ki yeng jong ki beri ki basabe an ne ngilet ban ya ki ahmad jong ka secretariat ne ahmad jong police station kijing pengat kendon di kinong elam ne kindon bet nang ni ahmad bro ndrei ban ong hi bangin let ban ya keren ban minister la ne ban chief minister ban ong ban wengi kita ki kies kamdon haliang nak liang jong ngi pwai ru ban pen i kata la ki kies ki don ki la register la ki poi hakut ngin ya khon hi kat kom ki lenti jong ka kam don jimut yang i bangi ong ben lit pen prai ti kilom sorbe to kasni next ding in wan ya keren no minister ban ong penjak no e to ka kies la ne penduna no e ti kendon pelat no te kam don jimut hiru e kata ka jingle ka jong ni ti ngi hi nginget pa bangi le nang kamenta ka kamram ka bangi le kum kinoelam to ka seng kum ka kamram ka mangile nam taban ya dai la ka jong kari ka jai pero compare ngi la dang ngat kat nu teligi kiesu kani ka jingale ka jong ikan dang piteng ba pe kum bakalong menta ka jingya kren ni ka jong menta kalong ba ka sarkar kan ai ngi ka jing thua bat ka meeting ka jingya lang pat ba jo ka choisi kan ya kan long be ka nyau trik te ha kan nyau trik ondang ila point to jaka ondang ila yo pediang yang ta ka jing thua ko sarkar ka ai ngin sa sim pat ya ka rai ka bangin le ri kum bakalong menta ka jingya lang pat ba hiya po mod pran kan ya